Dei kata kaba ngi pyrshang. Kata ka rupa ka ksiar ngim shym la don ban ai. Hynrei ngi leit da kita ki nongrim. Namar ba ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ha kajuh ka miet jong ka 11 tarik u Kyllalyngkot 2025, ka jingïalang kaba u Dr. Ricky A J Syngkon u la leit ban pynshai paidbah bad ai khublei artat ïa ki paid nongkyrshan ki jong u, kata ka dei hapoh Umshutia bad Umsyiem. U Dr. Syngkon haba kren ha ka shnong Umsyiem, u la ong ba U Blei uba nga shaniah u dei ma u uba ïaid ha shuwa jong nga, bad dei ma u ruh uba long ka bor, bad ka jingduwai ka jong phi ki paidbah ruh ka long ka bor ba ngan nang lah shuh shuh ban ïai trei ban pyndep hok ïa la ka jong ka kamram. Shuh shuh ruh u la ong ba ka ksiar ka rupa ngim don ban ai sha phi, hynrei kaba ngi don ban ai ka long ka nongrim kaba ngin ïeng ïakhun ïa la ka jong ka hok. Ba nga la shaniah u long ka bor bad u dei ma u ba ïaid ha shuwa jong nga. Bad haba hangtei hapoh Delhi nga tip skhem bad nga sngewthuh shai kdar ba uta uba nga shaniah um ju ïehnoh ïa nga. Bad ki paidbah kiba kyrshan ïa nga ki long ma ki ruh kiba ai mynsiem ïa nga ba ngan long shlur, ba ngan ïeng, ba ngan kren kumto kumba phi la ïohi, phi la ïohsngew ha lyngba social media. Te nga kyrpad kaba sngewrit ki paidbah, phi sngew ka ban ïai kyrshan ïa nga ha ka jingduwai. Ka jingkyrshan ka jong phi ïa nga ka jingduwai ka long ka bor ïa nga ba ngan nang lah ïa ka ban ïai trei, ba ngan trei ban pyndep hok ïa la ka jong ka kamram. Bad hooid ba ngan ïeng pynïasaid ym marwei hynrei ryngkat bad U Blei. Ka jingkyrshan ka jong phi nga ngeit skhem shibun ki jingeh ki jingïaleh kiba don ha khmat jong ngi, ki lum kiba jrong, kiba teng teng i kum bym i lah shuh, hynrei nga tip skhem ba ka jingïatylli ha ka jingïalong kawei kum ka jaitbynriew, khlem da peit na kano ka party ngi ba ngi don, hynrei haba nga ïeng ha kane ka por ngam ïeng tang na ka bynta ka VPP, nga ïeng na ka bynta ka jaitbynriew, khamtam haba nga don ha Delhi, kaba ki briew ki ithuh ïa nga kum uta, mo, kum ïa ka jaitbynriew. Te bad nga da sngewsarong ruh ha ka por ba kito ki para MP kiba kylli ïa nga kumno ka party kaba dang 3 snem ka lah ban jop ha kane ka MP election, ka party kaba kren khlem pisa ha ka election. Nga da sngewsarong ngan ïathuh ïa phi ha kaba nga ïoh ruh ka lad ïa kaba ngan sakhi ban ong ba uta U Blei uba kum ka party naduh ba ngi sdang ngi pyndem ha khmat jong u, ngi shaniah ha u, bad une u juh U Blei uba long ka bor ban ai ka jingjop ha ryngkat bad ka jaitbynriew, ka jaitbynriew tip briew tip Blei, ka jaitbynriew kaba ju kren ïa ka shi kyntien ka hok, ka jaitbynriew kaba wad ïa ka khmat ka jong U Blei. U Blei um shym la ïehnoh. Bad dei namar kata ka daw ko ki paidbah nga da sngewsarong haba nga don hangtei ba ngan ïeng ban sakhi na ka bynta ka jaitbynriew. Paidbah ba ïeit, nga kwah ban ïai pynkynmaw, ban ïai pynkynmaw ïa ngi. Ngi ju ong ba ngi long kata ka jaitbynriew kaba kyrpang. Balei ba ngi long kata ka jaitbynriew ba kyrpang? Kumno ngi pynshisha ïa kata ka jinglong kyrpang jong ngi? Kane ka Sixth Schedule lane kata ka kyrnit kaba hynriew jong ka riti synshar jong ka ri India ka pynskhem ba ngi kum ka jaitbynriew ngi long ka jaitbynriew kaba kyrpang. Ha ka por ba ka ri India shuwa kan ïoh ïa kata ka jinglaitluid na ka jingsynshar jong ka sorkar phareng, ngi kynmaw ïa ki syiem ki jong ngi kiba shim ïa kata ka rai ban ïasnoh bad ka ri India. Khlem da pynbor, hynrei ki la shim ïa ka rai ban ïasnoh bad ka ri India. Bad hadien kata, hadien ba ngi la ïoh ïa kata ka ri India kaba laitluid, ngi sngew ban ainguh ïa U Blei ruh uba la sei na kane ka jaitbynriew ka jong ngi ki briew kiba don ïa ka jingijngai kumno ban ïada kein ïa kata ka jinglong kyrpang ka jong ngi. Reverend J J M Nichols Roy ïasaid na ka bynta jong ngi kum ka jaitbynriew. Bad ka jingïasaid jong i ka la pynlong ïa ki nongsynshar jong ka ri India ban don ïa kata ka Sixth Schedule, kata ka kyrnit kaba hynriew, kaban long kum ka stieh, kaban ïeng, kaban ïada ïa kata ka jinglong kyrpang ka jong nga jong phi, ka jingkyrpang ha ka synshar khadar, kaba wat ka sorkar Bilat ruh Ka la burom ïa kata ka jinglong, ka jingstad, ka jingshemphang ka jong ngi ha ka jingpynïaid ïa it ka hima, ïa ka ban peit ïa u paid mo, ïa u paidlang uba bun kiba don kiba shong basa. Ka it ka hima lane kata ka synshar khadar ka jong ngi ka long shisha kaba la paw. Nangta kane ka Sixth Schedule ka ai ngi kata ka iktiar ruh ïa ka ban ïeng ban ïada ïa ka hok longtrai kum ïa ka khyndew ka shyiap, ban ïada ïa ki khlaw kiba tam. O nga ong ïa phi, nga da shu sarong ba ka ri ka jong ngi, ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka long ka jaitbynriew kaba U Blei u la ai ngi kata ka sap kaba kyrpang, ha kaba ki kpa tymmen ki jong ngi ki ïeit ïa kiei kiei baroh, haba ki kren ïa ka jingdonkam ban don kum ki law kyntang ki law shnong. Ki mo, kaei ka daw ka long? Namar dei na ki khlaw kiba tap ba ngi ïoh ïa ka umbam umdih kaba khuid, kaba bha ban long ka jingkyrkhu ïa ki lyngkha ki jong ngi, ïa ki jingthung jingthep ki jong ngi. Kata ka dei ka jaitbynriew jong ngi, shisha ngi long ka jaitbynriew kaba kyrpang. Naba me la pynlong ïa u tang khyndiat khampoh ba riewblei, ba me la buh ha u ban ïoh ïa ka jingsynshar halor ki kam ki kti jong me baroh. Kata ka dei ka kyrdan ka jong u briew, bad kata ka dei kata ka jingbuhbeit buhryntih ka jong U Blei ba ha u briew ban synshar, ban peit, ban khmih. Ba kum ka jaitbynriew kaba 75 na ka 100 kiba kham ïalade ki Khristan, shah ban pynkynmaw ïa kane kawei ka jingshisha. Haba ngi phai sha ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei ruh, ngi kynmaw ba kum ka jaitbynriew Israel kaba la angnud ban ïoh noh da u syiem briew, kaei kaba ka la leh? A Blei, ngi kwah noh da u syiem briew, bad U Blei u leh kumno? U Blei uba jied, bad U Blei uba pynsleh ïa u syiem ba nyngkong jong ka hima Israel, u syiem Saul. Bad ngi shem ïa kane ka jingshisha ba haba u syiem u ïaineh bad u ïaisumar ïa ki hukum ki jong U Blei, kaei kaba jia ïa ka hima Israel? Ka long ka hima, wat ka long kaba rit ka ri, hynrei ka long ka ri kaba U Blei u ïeng ban ïada. Ka long ka ri kaba ïeng rasong, ka long ka ri kaba roi kaba khiew, bad ym don nongshun ba nud ban ïaleh ïa ka. Hynrei ka khyllipmat bym wan ki syiem kiba sngew kat nga te ym don shuh, kiba klet pat ïa U Blei, hangta kaba ngi i kat haduh ba ka hima Israel kan da kad arliang, kan da kylla long ki mraw ha ri la jong. Paidbah ba ïeit, nga ju, haba nga pyrshang ban pynwandur ïa ka jinglong jingman jong kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, nga i kam pher phi na ka jaitbynriew Israel, na ka ri Israel. Kam nga ju kren ha ki por kiba kham mynshuwa. Bad ka daw ka long ba nga i ba ngim shym la sngewthuh da kaba burom ïa ki nongïalam ki jong ngi ban sngewthuh ba ka synshar khadar ka dei ka kam kaba kyntang, ba ka synshar khadar ka dei ka saiñdur ka jong U Blei, bad ban pyntreikam ïa ka ruh katkum ki nongrim ki jong U Blei kiba long ka synshar khadar kabym ïew shiliang khmat, ka synshar khadar kabym leh donbor, ka synshar khadar kaba ha ka nongrim jong ka hok bad ka jingshisha, ka synshar khadar kaba don ka jingkitkhlieh ïa ka ban saiñdur ïa ka mynta, ïa ka lashai. Kata ka state i kumba kam lah shuh ban ïada. Namar haba kita kiba bat ïa ka state ki klet ïa ka nongrim, dei na kata ka daw ngi i ïa ka jaitbynriew jong ngi, ngi ïa ka jylla ka jong ngi, kren ïa ka khaïi pateng, kren ïa ka khyndew ka shyiap, ngi kren ïa ka khlaw kaba tap, ngi kren ïa ka umbam umdih, ngi kren ïa ka khaïi pateng bad kumta ter ter. Ngi i ka don ka jingdukok kaba khraw. Bad da kata ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, naduh ba ngi mih shakhmat kum ka party, ka thong ka jong ngi ka long ïa ka ban pynim pat, ban pynbha pat bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit jong ngi, kiba long ruh ka jingïeit jngai jong ngi kum ka party, ïa ka ban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew nangne shakhmat sha ki 40, 50 snem ki ban sa wan. Balei ka long kaba donkam ba ngin don kata ka jingïeit jngai? Ong u Solomon, ka ri bad ka jaitbynriew ka bym don ka jingïeit jngai kan sa shu jah rngai. Bad shisha wat la ngi la don kata kaba ka lad ba ngin synshar da lade ïa lade, Hynrei tang 50 snem jong ka jingïaid lynti ka jong ngi, naduh ba ngi ïoh ïa ka jylla ba pura, ryngkat bad kata ka state, i kumba ngin shu jah. Balei ka long kumne? Ka daw ba ka long haba ngim don ka jingïeit. Ka ïalam ïa ngi da ka lynti kaba ngim tip shano ban poi. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia ngan ong ïa phi. U briew ba kum ma nga ngan ong ngam pat ju don bynta ka kam saiñ hima sima. Thik tang kum u nonghikai hangtei ka skul bah NEHU bad tang kum u shakri barit jong U Trai. Ha kaba nga ong ïa i Bah Ardent, ha ka por ba i khot biang ïa nga sa shisien, i la ïawer ïa nga 2010 ban, ha kato ba i kren shaphang ka clean politics. 2020, haba ngi ïashem ïakynduh ban ïakren ïa ka jinglong jingman, khamtam ha kato ka por ba mih kito ki khana samari ïa ka jinghiar arsut jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, kaba ngi shong halor ka spah ngi long kiba duk ha kiba bun ki bynta, kaba pynkhih ïa ka mynsiem bad kaba nga ong ïa i Bah Ardent ha kane ka kynti, te Bah Ardent, ngan ai ïa phi ka kti kamon ka kti kadiang, tang ba ka politics kaba ngi ong, kaba ngim lah ban ïaid lait na ka, la phi isih ïa ka katno katno, hynrei ka long shi bynta jong ka jingim jong nga jong phi. Ngim lah ban kiar na ka. Kumta nga ong, ngin kren bad ngin leit sha ka jaitbynriew ban ïathuh bad ban hikai ïa ka jaitbynriew ïa ka politics kaba katkum ka jingbuh beit buh ryntih ka jong U Blei, ka politics kaba khuid bad ka politics kaba kyntang. Bad dei kata ka jait politics kaba ngi donkam kyrkieh kyrkieh ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ban long ka jingshngaiñ ïa ka lawei jong kine ki hep kiba rit ka jong ngi. Dei namar kata ka daw kumto ngi leit sha ka jaitbynriew ban kyrsiew thiah, ban hikai ïa ka jaitbynriew. Namar baroh shi katta ngi shu tip ïa ka politics, hynrei ngim sngewthuh kaei kata ka politics. Dei namar kata ka daw ba hadien ba ka mih ka VPP nga sngewthuh ban ong, nga da sngew ban ainguh ïa U Blei ba nga da sngew sarong ba u paidbah kylleng sawdong sdang ban sngewthuh ïa kata ka bor jong ka synshar paidbah, ba ka bor ka shong ha phi ki paidbah kiba la don kata ka rta 18 snem shaneng ban jied ïa ki nongmihkhmat, ym da kaba pynbor, ym da kaba pynbieit, hynrei da ka jingstad bad da ka jingshemphang. Dei kata kaba ngi pyrshang. Kata ka rupa ka ksiar ngim shym la don ban ai, hynrei ngi leit da kita ki nongrim. Namar ba ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ka donkam kyrkieh. Bad da kata ka juh kynnoh, kata ka nongrim, ngi leit ha ka MLA election, ngi ïoh saw ngut, bad ki jingjop jong ki saw ngut, i Bah Ardent na Nongkrem, Bah Adelbert na poh Shillong North, i Bah Bright na Mawlai, i Bah Heaving na Mawryngkneng. Ka pynlong ïa kita ki nongkyrshan jong ki, wat ïa ka constituency kaba kine ki long, ki la long ki nongmihkhmat, ba long ngim shym babe ba ngi jied ïa ki. Bad dei namar kata ka daw ha ka jingwan shakhmat jong ka VPP, ha kaba U Blei u ailad ba ngin ïoh ban rung ha ka ïing dorbar thawaiñ, katno ka la long ka jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew. Bad dei na kata ka daw kylleng kumto ki briew ki wan, ki briew ki pan ïa ka jingïarap na kine ki MLA ki jong ngi. Bad kum ka party ka ong, ngin don ha syndah jong phi, ngin ïa kit, ngin ïa bah ïa ka khia ka shon jong ka jaitbynriew. Shisha kum ki nongmihkhmat ki saw ngut ki la leh ïa kata haba ki don hapoh ïing dorbar thawaiñ. Bad ka la long shisha ka jingshngaiñ. Ngam dei ba nga ong ma nga, hynrei ki ong ki paidbah kat shaba ngi leit, ngi sngew shngaiñ mynta, ngi don ka jingkyrmen ïa ka lashai ka lashisngi namar ka VPP. Namar lada ym pat mad kumno ngin tip la ngi biang ne ngim biang. Ai lad ïa ngi ha kane ka MDC election da kaba phi ai ka kti kamon ka kti kadiang ïa une u kyrtong uba ngi la jied ban ïeng na kane ka constituency jong phi. Bad ngan ong ïa phi, kumba nga kylli ha kiwei kiwei, kiwei ki saw tylli ki constituency ki ong ngim shym la babe ban jied ïa kita ki nongmihkhmat, i Bah Ardent, Bah Adelbert, i Bah Bright bad i Bah Heaving. Nga ngeit phim shym babe mo ïa nga. Ïa babe ne em ba jied ïa nga? Khublei shibun, tang ba wat pynïaroh palat ïa nga. Mo, phi i kano kano kaba duna une u shakri, ong ko shakri, kam biang mo kato. Long shlur, phi dei ki kynrad ban pyni lada nga don ha kano kano ka jingduna, dei hangta ba ngi ïatei iwei iwei. Te kumba phim shym la babe, nga ngeit skhem phin ym babe haba phin jied ïa i Bah Man na kane ka constituency. Bad ngan ong phin ym babe, nga kyrmen skhem haba ka VPP ka ïoh lad ban synshar ka District Council. La ka long ka KHADC ne ka long hapoh ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Tang ba ka shong baroh ha ki kti ki jong phi. Phi long ka bor ka shong ha phi. To pyndonkam hok ïa ka bor ba kan long ka bor kaba kordor na ka bynta jong no, na ka bynta ka lawei jong kine ki hep ki barit. Lada 50 tylli ki snem tam ba ngi ïaid, ngi ïa ud mynta. Mutdur phi, kine shano kin poi? Lada ym dei ba ngi leh ei ei ma nga ma phi mynta, mano pat? Kaba ong, lada ki briew jong nga kiba khot da ka kyrteng jong nga kin pynrit ïa lade, kin duwai, kin wad ïa ka khmat jong nga, U Blei kaba sngewtynnat ba u ong, nga ngan sngew ïa ki na bneng, ngan map ïa ki pop jong ki, ngan pynkhiah ïa ka ri jong ki. Paidbah ba ïeit, kum u shatri ruh jong U Trai ngan ong ïa phi, nga khiah ka mynsiem haba nga ïohi ïa ka jinglong jingman jong ka jaitbynriew, ki rympei ki jong ngi, ki khun samla shynrang kynthei, ki shnong ki thaw ki jong ngi, ka mariang sawdong sawkun. A mano ban pynkhiah ïa kita? Lymda U Blei uba shong pat ha nga bad ha phi ba ngin leh ïa kaba dei. Te tang kine ki kyntien paidbah ba ïeit, U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shihajar nguh ïa kane ka por kaba phi wan ïa kaban sngap ïa kita ki jingpynshisha na ka liang ka jong ngi kum ka party. Sien lai wat ha u Prah. Ha u Prah! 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 Khublei shibun paidbah ba ïeit. U Blei un kyrkhu ïa phi bad nga kyrpad sa shisien ïai kynmaw ha ki jingduwai na ka bynta jong nga, na ka bynta jong ngi lang kum ka jaitbynriew, ba ngin ïa long kawei ha ka jingïalam ka jong U Blei na sha lyndet, ba ngin ïoh ban pynbeit pynthymmai.